Mynshuwa ngam don kata ka jingthmu ban ïaleh election. Hynrei haba ka party ha, nga kum u nongtrei barit jong ka party, nga kwah ïa ka ban wan sha phi ban pynpaw ba nga kloi ban mih shakhmat ïa ka ban trei na ka bynta kata ka nongrim jong ka party bad ban kit kata ka jingkit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga wan sha phi ym ïa ban kular ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Hynrei kaei kaba nga kular ka long ba ngan trei shitom, ngan ïaleh shitom ïa ka ban ai kata ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta jong phi u paidbah. Ki don shibun ki issue kaba i Doctor Ricky i la ïoh ban rah sha Delhi. Ngi dang donkam ïa ka ban ïa bud dien ïa kata. Namar kane ka issue kaba ngi la dep kren ha u snem 2024 ha ka MP election, ngin ïa pynsngew, ngin ïa bud dien ïa kane sha Delhi. Bad da ka mih ka jingeh kaba ktah ïa u paidbah ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba ïadei bad ka subject jong ka central government lane jong ka sorkar Delhi, ngin ïaleh ïa kata ïa kaba ngin rah sha ka sorkar Delhi. Ha ka Voice of the People Party, nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long kumne. Haba phi peit ïa kiwei kiwei ki party, phi peit ïa u briew shimet, phim da peit than ïa ka party. Hynrei ha ka Voice of the People Party, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba phim dei ban peit ïa nga kum u briew shimet, hynrei phin peit ïa nga kum uta u dkhot bad kum u nongtrei barit jong ka party. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Namar ngi ha ka Voice